Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Pius Marwan MLA MGC Karanikor constituency hinden kasngi ga Southern ulana jingarap deki blanket shabaro kipatba jang Karanikor constituency iba amtuna yaki arspa sapotli kishnong klemda ken yaki baduk basuk ne badus pa bad kinong krishan bad kibam krishan ru bad kini ki blanket ba Pius ulana jingarap deka bormat lade Hagani kasngi sami ki blanket Karanikor laidan dekat kinong kat kam jaka parti UDP hadengkat bat ki rerong ba jaka snong bat ki pat ba jaka dong kathan uba Pius Marwan ba ajeng kran ha kani kasngi ulapan pa yu ga jingkemen ba kumu nomi kmat ubadan ne ka jing angnut nuduk mensha ban chakri hak ki pat ba ha kani ka kantiru ula yo ban le AA ya ki pat ba wala ki long ki jing ai ki baret ru Paro kisnong kibaton hapo ki konsumsi. But ngaju keren ru kiwe kisnong bangi kram da khen. Yano ru. Nila le katkum kalis kaba kasnong kaai na kamta kajunga. Dengan tip lese haki ha na kalyang kasnong tip kila ailut na kim ailut ya kalis ndri katkum ka jingkhen kabangi ai da kasnong ngila wara kata ka jingdon jong ki thluyeng hapo kasnong ka jong phi te kumba lakran ngalakran mene ba ka jingsam skim lane ka jingsam wat ya kini ki kemboru hapo ka konsumsi ka jongi namangi soto ka konsumsi ka bahe ka baya ngiron hadu arspa life hotam hilis sinong te penpoilut syabaro kan simpor na kamta ka jongaru te ngabu ya ka jingkapat ya kitu kisnong kiba ngimpala ban penpoi lese pila i lengba hakini ki juk ki por ki pamenta lengba ki WhatsApp lengba ki media mo kabangi la pendep ha kiwe kisnong tena kalian kajong pi lese mo na kiwe kisnong bamdai bangi kentat na kamta kajong kiru basu aplem ya kapor ba na kamta kiwe kisnong kiba ngimpat pendep ru nginsa pendep no ha kini kisngi kitayau kiban sawan te na kalian kajunga menta kasngi nginta don mo kajingelang lane kajingkran ha kiwe ki phang hendrei ngidon baik tang kowe ba ngi penkre menta ban ai ya kane ka kembor na kamta ka jongphi te ngabu ya ka jingkerpat sai sisien biang ba kamdei ka jing ai ka bahe ka jing ai ka barit ka jing sakan mau hapreng ka jonga ka jongphi ba ngampal lese ngampala ban aya baro kiskim dre lengba kini kijing ai kabarit ke jonga te ngalala ban ponpoi sya baro ki thuliying ki badon hapo kasnong ka jongphi te ngamtip ngan kane ka kembor ka banga ai kane hadu kanosnem kumbang ong betang ba ngaru ngau khamyo ban pek mana kawe ka balong kumno handrei hadu katno kane te ngangek ba wala kajing ai kabarit kajong aru na kalyang kajong piru na thai pipidyang da kaba hun mensim ya kini kajing ai kabarit kajongi banga hadian bangla sajet kumno mikmat ngongang tristom na kamta banwara ya kakam karoy kapar hapo ka konsumsihi baro kawe dengan ngai na kalyang kajong pi wala kajenglong kapathai mo bangimyo betrekam tricam ha hendrei PE hakilat atai kubor lane haki WhatsApp haki ki juk ki bamenta lane haki khana na kiwe kisnong kaba ngilale sipun kikam hapo ka konsumsi ka jungi ngan sa ya ka report hakapor kabadai ba kano teli kisnong kiba ngila penyo surok kano teli kisnong kiba ngila penpoilat kumban ngan sukhana ayatu ya pi khendiat banado nasnong nagstay silang wa mga pulun bosora syado sehelang may sekolah konjwa sibak umjupoi ti kanalay hendrei menta hakini kisngi babaro sto sesnong ru
kalayo lai don ki bahing hasem jopi badon shanong tenger shadom yaset shamo thaba shanong ba jerin mo shato kamut nadu man suam padon lai henrei hakapor ka jongi badin tangkat to kane ngawan man kane ka shatur layo lai tebun ki surok ki bangi nang pendep ki ba pinsai lese hakini ki singi ki por ki ban sawan ban nakaliang ka jonga kampat dai lese menta ka singi ban ai report ya kita ki kam mo kabangalale Andre pilayo snawi ke ki mati lane ke ki kam ki bangalale apo ka konsumsi baro kawe Nadu kipor ba nidang dekon ya kaneka election kemut uong lada ngan job ngan suban biang ban ya kendu pati dei kini dei kane kapor ba uwan kan ya kublai yangi kumbala pulan namar umla ban ya kublai markti ya no ya barok kot ndai to ya we ar ula ban ya kublai ndai ya barok ngai ba umla ban ya kendu lut barok ne dei kane kala kalenti ba usar uwan ban wan kublai yangi pat niru nidap de jing snokmen habang i ya ka durkmat ya ka sur jing kren kalong isngau ba kala long ka kabu siar sibun yangi kum ki nong sang snong te kam tam ni ne hang ne ani dang dei tang ka snong ka barep lelei ni snokmen sibun namar balai ba ni yo ya bat markti te kene ke jingwan jong sar hangne tang ini ibenta ya keban ai kum ke jingyara klam da nyau silang yanoro la kidei kita kinong kristian ne bom deiru andre kene kalong ka jingle snop ha ka jong u na ka penta ki pai ba nong song snong jong kane ka kensusan om tangi ka kensusan ya parok ka konstituensi jongi barok ka we tengange ba kini ki barok kalong ka jingpen ken mau yangi ka song sahangi ya ki barok ya ka balasai ka balasisngi piken mau ne ken mau ka song sahangi andre mo ula pendap ya ka kam ya ka kamram jong u kum unong mikmat jongi jong kane ka constituency jongi te long ki ai ki jong ki jong mau ki jong nap ta jongi i long yeng ki dan hang ne hasna jongi ka jing ki mau ka jong nap ta jongi i long kini ken ki pala pen da kadak yengi bai ai sa jongi i ken mau bad yengi kum kesno ren kor bad i la da ka wei ke jimut na sing la pang la rai ban sim ban ai na se kam dei tang national ran kor I la san ro wei ki shdong but hapo ka constituency hi bar koi te ban ai hapet pi tang ne ro ni I tang national ni kat kini bor re ha wei ki puling ki bakam he le na trai kat no kin mo kin long ka jaka kepala kam he la ban ong kan bam sang ban bu ye kini kembor te hak ne por te Simba kini jing ai jong I kan long ka jing ai da ka jing da ka jing kan mau ki jong I yang ni da ni ro ngin sim da ka ba jing sokman